Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ïoh ne? Ïoh. Ha? Balei shongkai khlaw ne? Ha? Leit noh ïing. Me sa shai? Me sa shai? Ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council kiba la ïoh ujor na kiba bun balang ba ki don ki briew kiba ju mlien ban dih drok pylleng pylleng ha Golf Link Shillong. Wat la kane ka dei ka jaka jngohkai kaba ki paidbah ki ju smat ban wan bam lyer pyngngad man la ka sngi. Ha ka step 4 tarik u Nailur 2024, ki dkhot jong ka HYC ba la lam khmat da u Vice President u Bah Donboklang Kharlyngdoh, kiba la hiar sha Golf Link, ki la lap ba ki don shisha ki briew kiba dih drok ha kane ka jaka da kaba pyndonkam ruh ïa ki thyrnia injection. U Bah Donbok ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba katba ki dkhot ka seng ki dang kthong ïa uwei na ki snar khaïi drok, kiwei pat kiba don lang ban thied ïa u drok ki la lait phet. Hynrei wat la katta ki don pat katto katne ngut kiba ka seng ka la ïoh bat bad ka la phah ban wan mih sha ka ophis treikam jong ka seng na ka bynta ban ai ïa ka jingïasyllok. U Bah Donbok u la ïathuh ruh ba ha kane ka step ki dkhot ka seng ki la lyngngoh ban lap ruh ïa uwei na ki shipai BSF uba phong da ka uniform, uba la thiah lyngktar ha madan ha ka sem shongkai ha Golf Link ryngkat bad uwei u para shipai, ïa kaba la suba ba kine ki shipai BSF ruh ki lah ban don kti lang ha kaba dih drok ne dih kiad ha kane ka jaka. Hadien kane, ka HYC ka la pyntip noh sha ki pulit jong ka Pastor Beat House, ha kaba ki la wan ban shimti ïa kine ki arngut ki shipai BSF ban ïalam sha hospital na ka bynta ban leh ïa ka medical check-up. Forget, forget the one. दारू, दारू पियो। मैं इसको ले जाऊंगा। प्रॉब्लम आएगा तो मैं इसको ले जाऊंगा। अंसारी। हाँ, हाँ, उठाया उसको। पता नहीं, इसको पानी को नहीं डाल, उसका सर में पानी को नहीं डाल है। डाला पानी। पानी डालो उसका सर में, उसका होश आएगा। है पानी? Alright. Kumno ki don duty ki ja ing kumne. Kumno ki ïoh rung, ki ïoh rung ne? Em, hani te ki rung perpangap, ki ïoh ai. Ha? Sir, मैं इसको ले जाऊंगा, आधा घंटा में। आधा घंटा। Trei ni mdei na pang, itu ya, shong ap, kata. Mynta ngin namar ba u long semi conscious kumne ngin rah sha hospital sa. Hospital sa ngin sa peit. Ngin peit. Namet em dan drugs. Masa. Nan ada. Ejan, Negrims. Forget, forget the one. Ni ïoh na. Ni ïoh. Shongkai. Ha? Shongkai. Balei shongkai khlaw ne? Leit noh ïing tha. Ha? Leit noh ïing tha. Leit noh ïing. Me sa shai? Na. Me sa shai? Na sa ni. Ha? Sa ni. Balei me shong marwei ne? Shu me wat khih re. Wei tu. Na. Ha? Wei tu, pyni, pyni, pyni me. La dep ka mut. Dep, dep. Ha? Pat dep re. Pyni ïa la lut na. Ha? La lut na. La lut ke. Balei me dih kum utu jait? Ba la jynjar mynta. Ha? Hap dih da ka bor te. Ha? Hap dih da ka namar kane. Tu ki wei hano ruh. Hano ine? Ha? Ki wei hano? Ni la dep la ne. Ngam pat ju die, ngam pat ju. To lai ngut ki dang mat. Ki dang dong hangne hi. Ki dang don, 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 lem na. Ngam don sim chak. Ha? Don sim chak. Don ere. Kine wan shna kali, wat. Ha? Wan shna kali ka scooty tu. Wan nga mynta. Wan shna scooty. Wan shna scooty tu pisa te. Wan khnang ro. Sim chak. Ngam don ere sa. Don ere sa. Aha. Ngam don ere sa chak. Promise. Ni pisa bun. Ngan dei ban shna scooty de, ngan duh scooty. Ma nga duh scooty ngan shna scooty. Ngam dei ra, ngam dei ra. Ngam shemar ngam ba. Nga rung nangne, peit, nga rung nangne, nga dei kali te scooty. Ïa tu kan lait bom dei tu. Shisha. Ngai tu ke phi am nga lei shane shu wan namar mynta la kano nga naduh sha bat e ni sia. Na ïing um ju ai pisa shuh um shah shuh ban dih te ban e ïa nga. Namar la ïit me ba hiar na next zone. Nga kham hiar na next zone. Hiar na next zone. Une ngi la ring da don video hiar na pon next zone. Te ngam tip mo namar u mih sha ba. Mi ïa lang nang u ba injek teng la don video ni. E dih kiad e ban ngi mo. Namar dang shu dap dih. Mi thok peit da lap shibit lei mlong re. Shibit da pau te. Shibit da ithuh te ïam. Speng. Me la shah shoh, la me shoh, la shah shoh. Nga te shu thok, long kumta de ba nga te. Don ei mynta met. Shim. Ha? Ei, betul po, ruh kampong. Mynta ka step jong ka 4 tarik September, na liang jong ka seng kumba phi la tip la sakhi, naduh ka sngi kaba nyngkong kaba ngi la ïa shim ïa ka rai ban ïakhun pyrshah ïa kane ka jingjyllei jong ki nongdih bad nongdie ïa u drugs hapoh ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Te ngi la continue na kawei ka sngi sha kawei pat. Ym tang mynsngi mynstep ruh ngi leit, da miet ruh ngi leit. Bad ha kane ka step kaba mynta, na ka liang jong ngi ngi ïoh ki complaint lane kata ka jingujor na ki paidbah kiba ïashan khmat ïa ki briew kiba rung hangne hapoh Golf Link. Te haba ngi la rung hangne, ngi la pyrshang ban thud bad ban lap. Bad ngi la lap hi ruh, ki don katto katne ngut ïa kaba phi la ïohi lyngba ki videos kiba ngi la share sha phi. Te kaei kaba sngewsih ka long ba ym tang ba ngi lap ïa ki samla lane ki nongpyndonkam ïa kine ki syringe ba ki dang ïadung, ba pleng pleng ngi lap mynne ba ki dang ïadung syringe pleng pleng. Te ngi lap ruh ha kajuh ka por ba uwei na ki shipai BSF ba kyrteng u Jalil Ansari u la thiah hangne. Bad kata ka jingthiah ka la pynlyngngoh ïa ngi namar ba kane ka jaka kumba nga ong ba mynne ngi dang ïathud, ngi dang ïathong ïa kine ki briew kiba wanrah ïa kine ki mar, ka mut ïa u drugs. Te ïa une u Jalil Ansari ngi suba ba u la thiah hangne, khlem tip briew shuh haduh ba wat na ki briew jong ka aiñ ruh, kaba mut na ka liang police hapoh Pasteur hynrei ki la ïa wan. Ngi ithuh ba kam dei tang ba u consume lane u dih lane pyndonkam tang kawei ka jingdih. Hooid sma kiad na u. Hynrei ngi la suba ba ïoh ba une ruh u pyndonkam lang da kajuh ka jingdih kaba la ktah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te nga shu kwah ban ong shi kyntien kumne. Ngi hi ha ka jingshisha, ngi kwah ba kita ki BSF, kumba long mynta ka situation lane ka jinglong jingman hapoh Bangladesh, ka la ktah bha, ka la don shibun ka huri hura. Bad ka la pynsyier ïa ka ïa ki shnong border jong ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngi phai ki thaiñ Dawki, la don ba la pyntip ba ki la wan rung be-aiñ kine ki Bangladeshi shapoh u pud sam jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ban wan rieh tngen. Ki don ruh ki briew kiba ithuh ha kine ki lain balat na ter ter shaduh sha Ryngkor. Te ha ka jingshisha ngi kwah ban ïohi ki BSF ba kin long ki nongpeit pyrman ïa une u boundary lane ka border, ban ym ailad ïa kita ki briew na sha kiwei pat ki ri kum ka Bangladesh ban rung be-aiñ lane ban wan rieh tngen hapoh ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Hynrei phusi ngi la pynlah une u BSF u la pyndonkam da ki jingdih ïa kaba yn ym pat lah ban pynthikna namar ba ki dang rah ïa ka check up, ngam lah ban comment ei ei, lehse kumba ngi suba ïoh u pyndonkam ïa u drugs ruh. Nongkhaïi hynrei kim dei ki main nongkhaïi. Kumba long, kumba ong mano ruh mano. Ngim ïoh shuh ïa u contractor, ngi la ïoh sa i subcontractor, sa i subcontract. Te ka mut na u wholesale sha ki retail. Ngi ngim ïoh shuh u main. Namar ba bun sien hi ngi la ïa pyrshang ban thud, ban wad, ban ïoh bat beit ïa u main supplier. Main supplier tang dei second, un wan buh ïa u mar hangto, mut la mih lade. Te kaba shitom dei kata. Ngin ym pat ong ei ei mynta namar ba ngi dang thud bad nga ngeit skhem ngin sa lap. Ong ba ïa kine ki briew kiba don hapoh ka aiñ mo, na liang ka government jong ngi ka dei ban peit lang lane ba ka dei ban bthah ba ki BSF hi kim dei ban long ki nongwan thiah hapoh Golf Link. Hynrei ngi kwah ïa ki ba ki dei ban don hapoh border, khnang ba ki briew ki jong ngi kin don kata ka shongsuk shongshngaiñ lada ki BSF ki peit pyrman ïa kine ki briew ba nabar ban ba kin rung hapoh ka Bri ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi hi kumba ngi ong mynne, ngi la ïakynduh ïa ki samla kiba dang pyndonkam openly ïa u syringe katba ki dang dung kti. Te ïa kine ngi la ïoh bat bad ngi la kren ïa ki bad ngi la phah mih shapoh office. Te ngi skhem ba kumba long haduh mynta mynne la kumba 100 ngut tam ei ei ki samla kiba la ngop, kiba la kyrni. Hadien ka jingkohnguh lang ka jong ki ha ryngkat ki kmie ki kpa ngi la ïoh ban phah sha ka rehabilitation center kaba don hapoh Nongbah Sang. Te ngi skhem ba kine ki samla kiba mynta ruh kin ym pyneh, hynrei kin kohnguh ïa kaei kaba ngi bthah ma ngi namar ba ngi hi kumba ngi la kren haduh mynnyngkong, ngim isih ïa u nongdih drugs, hynrei ngi isih ïa u drugs. Te ka state government katkum kane ka session mo kaba la shu dep ka la ong ba 3 lak. Te ngi ngim kwah ba u 3 lak un poi sha ki hynriew lane ki hynriew un poi 12 bad kumta ter ter. Ngi dei jaitbynriew ba shi troh, te nga kyntu nga kyrpad ïa ki kmie ki kpa, ïa ki khun samla ba sngewbha kiar, wat nym ong ba ngan shu mad kai. Namar kiba bun hi ki samla katba ngi kynduh ma ngi ki ong ba dom ïa mami, dom ïa papa, lane ba nga don daw bad uta uta, te pyndonkam drugs. Kine long ba phi isih lade. Lada phi dang ïeit ïa la ka jong ka met, sngewbha ban kiar na kine ki jingdih. Namar ba ngi sngewthuh ba ha kawei ka sngi ar lai sien kumba la ong mano ruh mano phi la kylla addicted. Te ngi kwah ba ki khun samla ba kin kiar bad ki kmie ki kpa sngewbha ban snoh kti lang bad ngi, lada ngi phah wan ïa phi, ïa ki khun jong phi bad phi shapoh office, sngewbha ban wan. Namar na ka liang jong ngi hi, ha lyndet jong ka jingbat jong ngi ngi don ruh kata ka pyrkhat pyrdaiñ ba ngin pynim ïa ki khun ki jong phi kiba la kyrni ha kine ki jingdih buaid lem bad u drugs.